Ka United Democratic Party UDP kalakin tu ya ka sarkar pedeng bakan pen kala ya ka an Minerals Development and Regulation Act kat kendai spa san penyau kenang ban sedang biang ya ka kamti doyong ha Meghalaya. Ka kenhuan ka UDP balaya lamda umintri sarkar ubala kemen rumbui kale keren ya ka mancing dawa ha ka jingya kendu ya umintri ka sarkar pedeng u Amit Shah ha New Delhi. Habak keren syakilat petai kubor ubak rumbui ulaong baka jingkang ti doyong na u arajar katsau. Daka yeng bishar kelak tak juri kilak ngut kiba kamay jakpo daka kam ti doyong. Nadu usnam kedai spa anyo po, gila le ka kam ti doyong haka jela jongi. Bat hadu usnam arajar katsau kelayat baik ya renti. Henry, kensan, namar ka jingpen mi hukum jogi bor badai kimi, kalakta berkelapan sange ya ka kamay kaji jogi beriu haka jela jongi ong ubala kemen. Ula ong baka sarkar jela hapo ka jingalam jong menteri rangba ukon rat ke sangma, nadu usnam arjar katpra, kalapan bor ban pen kala ya ka nika act, ban pen pau ya ka rukam long try jaka jong ka Meghalaya, haka baya ki jaka puta ki day ki bala long try di ki riu shimet. Ka UDP kalapan pauru baka jingti doyong da ka open cast mining kamlong ka baya hap apo ka nika jela, namar ki jaka syong doyong ki long tang iway hadu arpun, om kum syakiway ki jela ki balong hinyo hadu prapun. Da ka bakdo ya Professor G. Swell, ula ong baya ka jingti doyong kamen shwa ha Meghalaya laju ken kum ka cottage industry. Kumta, kidangya keren man pen kelaya ka an, kenang bawat ubriu badan jakaru, unla banti doyong ula benram. Ubala kemen ula ong, bana kaliang u Amit Shah ula penti kena ba onsa tau ya ka komiti ban kemi benya halor ka kam. Ha ka juk kapuar ka UDP kalakin turu ya ka sarkar pedeng, bahkan buram ya ka jing sngau jeng kipat ba ka Meghalaya, ha ka baya day berkakamti uranium. Pilag ihi ka nadoy khandai spa nyo po kelas dang ga jingti doyong jungi shade. Hado arja khatsau kalong kabaya de yarnti. Henry san kansan na ke daw jong ki jingrai jong ki authority da kala long ka bathut ka bawara jing ya ka jing long jingman ya ka kamai ka ji jong ki breu hapo ka state ka jongi ta ka sarkar nado aja khatra hapo ka jing lam jong chief minister badan buram jongi kala persan banya kren bat ka sarkar India na ka benta ban banra ya kita ka jing pekelah ka ain ki bayade wat kum ka jaka ka jongi tangiru ngi banjur ba kin pakala ya kan di RA 1957 taking into consideration ya kan ka jinglong jingman ka khindaw ka siap ka jongi namar pakyum ba phiti pihani kano kita ki break ke badan dagi spa hektar but sakaway kalong ba udaw yang sangi bangin lehi dakta ki open cast ki kamlong ka basok namar ba ka jingreben udaw yang umre kum syo art ni yo datin report ni proport sani yang support arput lai put kalong totally kalong dai na kadaw ngamla klemda ai buram ya o professor Jiswel ka to kapor bakila Kenya kaneka coal mining jongi kumka cottage industry namar ba kiri kibarit te ngi akren ya kata ba kin penjen sur ya kaneka ain knang ba ubriu badan jakaru unyo ban trade